Boleh pun ya ki parlok mentah akan eka video ngan rak shapi ya ki kam lapanlai da ka IIM Shillong namta ki pus jong ki research assistant. Te akan eka video ngan pensyai detail ya barok ki jingun kam namta ki ni ki pus jong ki research assistant. Tilada pidi ibrang thamai akan eka channel sewahab na like ya akan eka video bat kumjoro ban subscribe ya akan eka channel. Ka IIM Shillong ha ka Dr. Abdul Kalam Center namanta ka research but analyze IIM Shillong ka code application namanta ki post jong ki research assistant ka bde ha ka contractual basis pa namanta ka sponsor project ka bakarteng ka performance evolution jong ka Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana ha ka North Eastern Region of India a study in Meghalaya. Ban klaset ben submit ya ki application form gojong pi kadai ha kasantrik November arjar arfulai. Te hakini ki post jong ki research assistant ki nombor ki post ki belat ka don tangkawe. Bat ha ka jingsiu ka balai pa arajar ha ka shipnai. Bat ha karta ka philap na apply kadai ha karta ka bakhat pra ha balai pa asnem karta. Te ha ka education qualification path pidei ki bela pendep ya ka PhD philosophy bat post graduate ha ka social science ha kano ka disiplin lengba ka minimum percentage ka ba 100% ma but kumno ban apply namanta ka IIM Shillong namanta ki post jong ki research assistant tilada pidon ka interest ban apply ya kini ki post jong ki research assistant pilaban pa ya ki application form go jong pi lengbau email apj coordinator@iimshillong.ac.in haswa ka santrik November arjar arpulai hadu ke porsan baje PM. Te perlu akan eka video tanggini jimen tiap baring ini page per aga wika video. Kublai shibun.